spa kat lailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngidon kanulak kum kajat beriu ngidon tanggu bakhat sanlak aye kai gaban jala de kita ki nong Bangladesh kita na Assam arpo ar sanlak bat ban pelong ki nong India bala dau tong chief minister upin shong ki jaga kaput dang long bangini keren ya kajat beriu ko jingi na kata kada ko ki pat ba ni don kam ban yo iginong lam ki bai i jingai ki ba kam i jingai ban ya ka bau pat ba ula ban i nilai i lupai ka jingma ngala keren ni ka CB nadu kapor mengarang long Emily hapoh assembly umdon weru Emily wasuto kai kita ka CB ngala ra i ka ILP ngala ra i ka article 371 ndrei kalong tang ka jing perta hapoh assembly marwe umdon bakershan dei namar kata kada ko ki pat ba ni sengi ka ni ka party halor kini ki nongrim ki bas kam bagi don kam man pa yauni unong elam jingi boleh paniatai hapoh parliament bonang ni don kam Shwa bapinwan ra ya ka an wat pat pentre kam ya kani ka an ha Assam bari gini ki jaga ki mabajan ni don kam shwa ban yo ya ka an ka baniada ko ki pat ba snow tenat habalik keleng ban yo snow bagi pat ba kilarai ban kershan Kajing akan art kabelami na kajing sha show Emily Barim Kapul Bari Haplau Office Deputy Commissioner West Garo Hills Kala Jorabha hene ka jan med hadu bala pelong yu Deputy Commissioner ban penjari da ka curfew med nado ka por ndri baje jan med hadu ka step ndri baje ka shpau tri ulber wat laki board district la penjari da ka curfew hapo section shispan ri pulai BNSS ka bamana ya ka jingin lompriu ba palat sangun henry kilami pat ki jingja bakta ya ka shongsuk shongsngan hakathan Namar ka jing bam shngan ha ka sukasan naki khubor bala ban penhe shosho ka kanrum kanram nakalyang ka sarkar lingbau principal secretary ka kampo ying uba FR kharkngor IS ulapan mi hukum ban khangi ki mobile internet sabu praganda ka ban trekam na du shibet khar arbaje shiteng ha West Garo Hills barok away karkum ka talong khubor la yolum ya ka jinglong jingman ha West Garo Hills kam shngan hakabalay thuba ki patbhur badon ki spangot ki lahir thama ya ko office trekam jonga Garo Students Union hachibi nang market henne ka janmin loong bakani ka jing her thama ya ko office jonga GSU kalong ban pen her khput ya ka jing sha show Emily Barim ka Pulbari hakapor bo thmu ban le thep kerteng ban ya khun ya ki election MDC sha GHADC